Sa shisen pat ni pedang sengopha ya pi baro ki paralok ki parajor ki baju ie ya kaban pej ya kani ka daily devotion bat nga ai kublai ru ya pi ka kerteng ka batiang tam ka jong utrai bat no penim jongi nu Jesus Christ ka kubor ka jong lei ka bang akwa ka ban wanra kani ka step ka bamanta kalong naga kitab ka jong Isaya ka lenong ka basau pho bat ka dekhot ka balai pho bat ka balai phuai ki kentien ki baong kumne wat ki samla kin sngo luai bat kin sngo thai bat ki rang samla kin kelon khoi hendrai kita ki ba ap khmi yau trai kin pen thamai bor kin her sa jrong da ki thap nyang kum ki pukni kin mare bat kin om sngo thai kin yaj bat kin om sngo luai ki parlok ki ba ien ki khon Israel hadin kata ka jing sha ring rau ka jong ki sa Babylon laong ba ki lamat ya kata ka jing do jing karman ki lamat ya kita ki jing jenjar ki lamat ya kata ka jing sha jok pat ki jing e ki babon sertap ha ka jing em ka jong ki te kum ta ha ki ni ki dekhot ki bangalawan ra kum kata ka phang ya ban ya slok ha ka ni ka step ka bamanta ngiyo i ba u Isaya unong ya thulpa u ai kata ka jing kerman u ai kata ka jing kerman yaki khon Israel bakin up kerman hakabor ka jong ublai te kumta u Isaya habangi pej ya kani ka dekhot ka balai pho u kedau bawat kita ki ba klain tam ha ka bala ainuk sa kum ki samla bat ki rang samla nrei kini ki mat ya kata ka jing plot bat ka jing bomla bat ka jing sha job wala ki don ya kata ka bor kani ka pen pau ya kata ka jing shisha ka babaro ngila ban ya kendu ya ki bor ka jing plot bat ki jing e nrei ha kani ka dekhot ka balai phuai u Isaya u ai ya ka jubab bat kata kalong bakitu ki babu ya ka jing kermen ka jongki hautrai kin syam bahapdeng kata ka jing hapdeng kata ka jing sha job ka jongki lapen thamai bor yaki lapen thamai bor bala ai boru yaki kito ki bakermen haublai kin om syaram nrei haka caka kata kin syam ya kata ka jing sha shitom ban yai beteng ban yai syakmat hapdeng kita ki jing yale tikumta ki para lok lengba jong kini ki khot nyakwa ya ka banwan ra artli kimat ki bangin ya puson lang hakani ka step ka bamanta bat ka benta ka banengkong kamat ka banengkong kalong ka jing sha job kamdei ka jing kut ka jing sha job kamdei ka jing kut ki paralok ki ba ie ni don kam ban ken mau ya kani ko we bat kata kalong bahaman la ki jing sha job don ki jing hikai ki bakrau ki bangi don kam ban perkhat bat ban shim kia ha ka jing sha job ni ka jing sha ram kamdei ka bakut hendrai ka long ka weipat ka senjam ka bayalam yangi sha ka weipat ka jing hikai ka bakam krau ka bakodor shibon e namar kata wat nyobenya ka jing sha job wat nyobenya ka jing sha job wala kalong ka bajau ban sha wala kalong ka bajau ban sha namar ka ba kum kani ka jing syam bat ka jing mat ngin om yo shu ladangi klet yaka bat yaka dor kabari ke jongka ki parlok ki ba ye ngange skam bana pedeng ke jonga na pedeng ke jong pi ngila juya kendu yakini ki jing sha job haki benta ki ba pher jong ka jing em ka jongi habang iya tengku ya ki jing sha job
Habang ia tengkuk ya kini ki jing syak job. Ngisngau badai tang mangi. Ngisngau kum badai tang manga. Kibah syak rem. Handai ka jing sisa kalong. Ki paralong nanong ifi. Baka jing sisa kalong. Bak ki babon ki breu. Ki belaju ya leng bak kum kini ki kep ka jing im ka jong ki. Ki belaju mat ya kani ka jing syak job. Ha ka jing syak rem ka jong ki. Laung bakani ka jing syak rem. Lan ne ka jing syak job ka jong ki. Kim chu la ban khang lat ya ki. Kim la setia ban khang lat ya ki. Ya ka mon ka bacuat ka jong ki. Bakin yale hadu. Bakin dayo ban job. Bat khambun Nano ya pi ki ba khambun ki ba poi sya clear. Jong ka nam. Ki dei ki tu ki belamat teng. Ya ka jing syak job. Om tang si sien. Ndrei bon sien. Ha ka jing yai lenti ki jong ki. Ki mat. Ya ka ni ka jing syak job. Ki parlok ki ba iye. Ngidei ban sengau tuo. Bahaba ublei ula tau yang i. Haba ublei ula tau yang i. Udon ka jing temu ka babha yang i. Syam la tau yang i. Bangin long kita ki baca nai. Ublei syam la tau yang i. Bangin long kita ki baca nai. Bat ki ba biang lut haki ai baro. Ndrei udai tang ma uta ubalong baca nai. Habangi bakla ningi syak job. Hakano kaliang. Kam syemut. Bangi lapen bakla lut. Ya ka jing temu. Bat ki plan. Kajong ublei. Nak benta kajong nga. Bat nak benta kajong pi. Namar habangi la bakla. Don kalat. Habangi bakla ka don kalat. Ban penbej. Ya kata kajing bakla kajongi. Om ban syim. Baki lakut kilat. Hendrai ngin IT ban ngin syanya. Ha kajing aibor kajong ublay. In IT ban ngin syanya ha kajing aibor kajong ublay. Ngin pa na kata kajing start. Ngin pa na ya kata kajing syempang. Bangin yo long kita kinong job. Ha kajing em kajongi. Namar day ublay hi. Ubalapen krek. Ubalapen krek ya kita kilat. Kilenti. Nakabenta kajongi. Namar day ublehi ubalapan krek ya kita kalat kalenti. Nakabenta kajongi. Kumno ngin im, kumno ngin yad, kumno ngin bam, kumno ngin di, bat kum ta ter. Udai ba ubalapan krek. Ya kani kalenti kajongi. Namar kata tungin sim, baka jing sya job. Kalong penban ka jing sedang, jong ka jing mentoy. Ha kabang iyo sibon ki jing hikai ki bakodor. Iyo sibon ki jing hikai ki bakodor. Nakani ka jing sya job. Da ka bangin syanya. Bat bangin kermen ru. Ha ka bor. Bat ka jing yarap. Ka jong ublay. Yangi. Bat ka benta ka baar. Kalong. Ka jing bakla. Ka kedau lenti yangi. Ka jing bakla. Ka kedau lenti yangi. Ka kubor jong ka jing sya job. Kamlong ka basngau tenat ban yo sngau. Kumbala ong syakmat. Ka kubor jong ka jing syak job. Kamlong ka basngau tenat ban yo sngau. Penban ka don haka. Kaspa balaburi. Ka baom la ban yo. Ka don haka ya kaspa balaburi. Ka baom la ban yo. Day lang ba ka jing syak job. Ngisanang ban sngau tu ya ka dor. Kajing kata kajong ka. Bat ka ajing hikai yangi. Ban sngau tu katnu ka kata. Ya kitu ki bahap. Ban mat ya ka. Deleng ba ka ni ka lentiru. Ngi sngau tu kamha. Ka ka ban ngidon kam. Ban le la syai. Ni la sisngi. Nakabenta kitu ki bamat. Bat ki ba tengko ya ka ni ka jing syam. Ban yarap. Ban pentengen. Bat ban ai men sem lu yaki. Uba pentengan ga ketin ka jong ublay ka ong. Uba pentengan yang i ha ka jenjar. Jongi baro. Kenang ya ka ban ai bor yang i. Ban pentengan ya kita kiba ha kanu ka jing jenjar. Da kata ka jing pentengan. Da ka bala pentengan yang i. Da ublay. Ar kurin. Lenong ka banengkong. Bat ka khot ka pasau.
kekeren ya kata. Kiparlok kajing sya job. Kaya rap ru yangi ban sngoto ya kabor kajing map bat kajing ai kajong Jesus Christ yangi kibrio. Kaya rap yangi ban sngoto ya kata kabor kajing map bat kajing ai kajong Jesus Christ yangi kibrio. Kapenla yangi ban syanya ban ai tilut tang ha kajing isnai kajong bat kapen rem ru yangi bangin nang ban kam chu ya bat ban bangin la ban kam chu ya ban ya kabangi nila ya nila ya rei ha bangi sngoto ya kani kajing sya job badai mau ubala yarap yangi nila kapenla yangi bangin la banang kam chu yau try banong panem jongi Jesus Christ. Ila ban sim ya kanuksa kumu Petros. Petros baro ngitip syapang Petros. Anda haba ulamat ya kadini kajing sya job. Petros usas ngoto ya kador jong kading na. Petros kenchu ya kita kajing kibawan persya ya hadien jong kani kajing sya job kajong hadien baulas ngoto. Hadien baulas ngoto ya kata kador jong kading pna ka bau Jesus Christ ulas sya nak benta ka pop kijonga pat kijong pi nak benta ki pop kijongi ki khon ban rio kenchu ya kita kijing kibawan ban persya ya hadien balas sim no ya Jesus syabeneng ulai ti lut ya ladi da ka ba ulas sya sa nar pna da khongpong ha kajing yap martar kajong ban pen ya kajing snau buram ya Jesus Christ ubala map no ya ki pop bat kajing sya job kijong kajing sya job kahi kairu bangin ken sting ya kajing im bangin ken sting ya kajing im kabala ai hangi da ublei ngidon kam ban im ban pendon burom ya kat bala hakani kajing em kajongi haki ki bangi ngile ngidai ban pendon burom ya ublei kaya rap ru yangi ban sngoto ya kador jong ngapor pasisien bangi lapen le no ya ka ngin yo shu ya ka lanu ru kumta kani kajing sya job kahi kai yangi man la ka minit kabangi yo man la ka minit kabangi yo kahi kai yangi bakadei kajing ai kabakodor kajong play kakot yangi namar kata ban pendep hok yala kibenta klem da boteng ban pendep hok yala kibenta klem da boteng yo kaya lam yangi sya kata kajing le ran bat sya kajing sya job junom ha kajing em kajongi kumbaka ketien kajong play ha ka sithi ka banang kong kajong upol sya kinong korin kalanong ka ba sipau bat kat khot ka bakhat ka ong nabakumta uta ubamut bauyeng tu unsumar yo kolon namar kata kajing sya job ka kedau lenti yangi namar kata ki parlok ki bai ai bakani ka khubor lengba jong kani ka step ka bamenta kan long ka ban ai men siem yangi bawat langi mat walangi mat ngia kendo ya ki babun ki jing sya job ka jing im ka jongi hendrai ngin lapat ban yeng sa sien ban pendep ya kita ki thong ki bangi ngi thmu ban pendep bat airu bangin la ban IT ha ka jing yarap ka jong blei khnang bangin long kita ki nong job nakabenta ka buram ka jong ublei un kerku nakabenta kini ki khubor ki bangi la yo sngo ha kani ka step ka pamenta ublei un yarap yangi bangin sedang ya kani ka sngi bangin ya kani ka sngi kum kita ki nong job ublei nakabenta ka buram ka jong amen.